Porsche Francia jingyale katbas ni kadangi Saudong jongi nong shun ki kai la ka borlut nging sei ngitit jing ai ka long jing job kan job lut ya per thei nin job da ka jinge nin job da ka jinge ko da jing job dong burong nin job ya ka per thei jing nei tin jong me long wai thram nin yai ha suro ka jing jo barriu khuit per ta jam da jing ni kum ler lang thai ne par jing wet baro da jing ni jing ya pila jo long stiu ya baro Ninjok da ka jinge, ninjok da ka jinge. Oh da jinjok don burong, ninjok ya ka birthday. Pai nong shun ngi shen ha jing grea mi shur khai Song suk ngin dai shap ran ngin tur ngin ting ki nong shun le Nin phong tu pia ka jing ti nin Pan po da jing si sha Ka per thai lut kan sa kreng yu Tang yu sniao jing sawa Piaka